Kepor gala biang man sedang no ya kejinya seng ki perngej beij baro ki perlok ru ngapediang so bahai pi sekene kejinya seng ya pengenyo ban sekri ban mane ya blai trai nong prim Jesus Christ blai ni sei ban kerku ingi kat bangidang ya seng lang basdang ni ngepor ngi sedang de jing duai ban kerpat yo blai sei ban pen kentang ya ngepor ha kejing lam kejong teng duai ko kpa jongi maha beneng nyawan hajan jame ko kenrat nama melong trai kimet ki mensim jongi ngai ngui me ablei badang sya ingi ko trai bandon ha kaying ke jong me bante yang ne keduan ban sekri ban mane me ablei ba im bar bahoj trai apas dang kum ning duai ngi kerpat isnai ban pen kentang ne kapor ko trai ngeni yo amat yak jindor kat jong me ini amat yang jing alam boleh jong aku boleh lam mensim bakho jama Israel ko kenrat ban pen kentang ru ki do nut ke mensim jengi ngilong ki babit nam ban chakri mai boleh bakho jo bahok naba mekba ken ko kenrat bagi tikinong mane boleh kin mane ya ke mensim hak basisha naba ukpa ru wat ikum kita ban mane u simti ko tay ko por bangsa ban kho ki do nut jengi naba ken ngi panggedem teng Jesu Amen. Ngin ya peteng jeng ruai ke ba chispa sao popra. Chispa sao popra. Hari ko shen penyang dara wan meme ko trai ban syong. Ban ngalat haj harud wa babel tang kalan yar hang tadon. Kidui tara jong kesayon hakadonut ki yaishan. Lam yangi upaj berhenti. Nagari kejing long brau. Banda po sakri lum sayon nang botin kotrai bakrau bro art ligir khot jing rwai ke ba chispa sao popra Ashwa bangin le jak mat boleh jing duai pulih katukanit ki benta ni keting ka jong boleh kemadon ka jing ya dai ru bat ka khubor ka bangsi os ngau kham si phangpor hadin
Ka kitab jing penpau lonong ngabkhat pra kedekot ke basab di basan. Ka kitab Jeremia lonong basan phawai henriu hinyo bat sau pusan. Jing penpau khat pra sau san Jeremia san phawai henriu hinyo bat sau pusan. Ka tin jong blai ka don ong kumni. Ting alyo sngo ya ka waipat ka tin na breng ka doong. To ya mi no naka upat lang jonga bapinom ya shanglem bat kita ki pop jongka bat bapinom ya pediang ya kita kejing yap them jongka naba kita ki pop jongka kilakot hadu ka beneng madu bleu leken mang ya kita kejing le baman jongka. Kitab Jeremia san phuai riu nyau sapusan to petno na pedeng ka Babylon bat man nu briu to un pen im ya la ka jing im wan ai ba an ot no ya phi ha ka jing bom hok jongka na ba ka dei ka por ka jing pen hiar ka put utrai un siu ha ka la ya ka put ka Babylon ka lalong ka khurik siar ka ti utrai ka bla pun bu ai ya ka khandau baro ki jaj pen riu ke lia di na ka wan jongka nama kata ki jaj pen riu ki lamwir khi lệch mi nọ na pedeng jongka ko phiki bro jonga but way baro to pen im miladi na ka jing bitar lep ka jong try to blai ni snei ban kar khuingi abangi pule bacha skor ka ting jong blai nyen duai ko khpa jongi ba beneng sisin pat a try ngi wan hajan jong me nama malong ublay utrai ukri jong ka balang ublay utrai ki met ki men sim ki jongi ublay utrai nong bu nong thao ni ai ngoi me kan rat madang ai kena kalat ko tra bangila ban syakri me kumne kembangi long menta namar ngitip ablay ki don bon ki jaka hapo keribat sabar keriru ablay Ibanget hame ki khon ki chong me kotra kim long lai lo shab lai ban shakri ban mane me kotra nama ki bor soitan ki bor ka jingdom ki khangla ki ablay hanre ki jing ba ki chong me kotra kalong na ka banda jonga bat jongi ngidang la ban ye seng lang kumne ka mangilong manta namar kata tra ba isne ablay ban ker khu yingi ngi duai kotra ki jingdor ka chong me ban yalla mingi ko konrad Nano basdang jongan ka por hadu ka bawai no ka jongka ngin yo sngo ngin yo amat ya ka jingalam ka kti kebadan bor jame ko trai kat bangidang ya seng lang ka teng ka bakho ya kebadan bor jame isai ko ta ban ya laming idolo mensim bakho jame bagi banta baro ka jing syakri nado basdang kum ne bangir wai ya ro ko trai Isai ko kan mi na kadok nut bat ka mensim ka jing syampang ru de ka ban long ka sur ya roi me blai ka ban long ka sur ka jing ai ngo me ko kenrat mara bangi pule ka ktin jama kum na ka por angin yo sngo yo mat ya ka bor ka ktin jama ko trai ya rap trai bangi dua ru ko tangin dua me ko kenrat da ka jing ngai ke bas hem ko kenrat me sha scoring ki briu ki bajat ke barem ki batlot bor blai trai bhai sei ko rangin yo ka bantaban sekri melam ki jing ai ngo ka kam jong me oi kar khu ko kenrat ing lang paro Bangin sayo ma angin sayo ngauru ya ka jing kren ya ka ktin jama lambo syakri bare jama pendap ken ko kan rading do mensim bakho jama ko trai ko makas ngi pente ko saplai beki do not ki mensim yang kin slay do mensim bakho bakan ka ying ka bakan tang jama ko trai ngin yo mat ya ka jing don o mensim bakho jama lamba kal er bakan jablai bakan jama mensim jama ko trai ka ban thau thamai ngi ko kanat kum ki khon jama habangin samino ana ka ying ka bakho bat ka kan tang jama Shimti ko kanda de ka por ka bangsa Diang ru jikot kerpa jeng askri bat de mahap ki pop nabi gening ipan ngi dem tengu ji sunang penembi amen ane ka por ngin pendep shwa ki kam jong ka balang ki parbai baro jong ka balang Presbyterian Moro lembar kui pat ki parbai ne kui pat ki balang ni ai khubre pi baro ka kerteng uji sukris ubau trai Ngai kubai ru ya kita kubai par ki par ki bamla ban don han ki yem kentang ka jublei berbakum ke balang ru ngin sia ban penmi ya kena jing syakri ha kena nak pai sngi link ba ke YouTube channel jo ke balang Presbyterian Moro
kajing kublai ru epi hak kerteng kebakyang tam utrai ba nong penim jengi uji sukres unong kren hapling jengi ilong iwei naki temsan jakabalang i temsan Dr. U Lamare ki aingu yublei ba i temsan ila abandon haneka no pha neka sengi ban shim ye neka benta ka ba kum ka program komiti galabu ka ka kum kapali ban ngi scam ublei don ka kubor ling ba jong i hagen ka por ka banong ka jingker kuben sim yangi ki bi asngau han ka ying ba katang jublei bat wi ki wi pat ki ban sio ban skap ban sa score ling ba ka YouTube channel jaka balang temsan na kalian jaka balang ni pan pau ki sungu ba saburam ip ya ka ublei la ip ka met ka ba koi ka ba khya bat bang hit scam ba ublei dan ka kubor ling ba jong pi ka ban shan sha ka do nu ka jongi ba kanong ka kubor ka ban ai man sim yang ilang baro ni dwai bu ublei pen sle bat pen katang bat kuput kubor pi do man sim je ublei ba ka kubor ka ba mi no na ka shintur ka pi kanong ka kubor ka ba na khet ka ji snei je ublei bat kanong ka jikr khu yang ilang baro ben kr khu yang ka sam ka jong pi ai pi ka met ka ba koi ka ba khya bat ru ha ka jing sakri ka ba ban ai hapo jong ka balang hakni ka por ni ban lumno ek jing aingu ba hadin belum ek jing aingu akarpat ye mestake lawan yang manduai penkentang ya ki jing aingu tanya pendem ni duai ko kwa jongi ba baneng do faisi se ba khrau ba kentang jong ko trai idon po ka yeng jong me hoya tra being duai tu se ban khui la jong ka balang ba kanang yai na ka bor ka bor da ka jing se ba ka jing don kar jong me to kur khu ko tra be yang i wei pe wei kham tam e atra be matai to ki bapang ki bistam ki ba don ki ying ki sem don ki stal ni mala bantip ko trai mangi kum ki breu rei tang me ko trai mala bantip kita ki baro a atra ngi dwai me to i sei atrai ya bam kir khui ki session pa ko trai baginyo ay kamet ko ko kya nam ki ko trai be bhagwi ka sngi pan kinyo pan ban ki usha yang kapakantang jang me bat pan chakri pan pendron prom ya kartang ka im jang me trai be in mang tanga dwai me to i sei ban kar khuru yangi i wei pe wei karpang e nam tai to ki blai jangai no na me ya kabampang shu ko trai be ban ki usha yang jang me adwai to i sei trai man ktarak ti pendron bor jang me nam ki ko trai be hawi sei pan nyo pat ban ki usha yang jang me oi trai be hakana por kum ki shakri ki baren idon ka ying ka pakantang jang me karpang e nam tau shakri bo do jang me tun basan iban sa ai khbor kitin be em jang me hane ka por to da kar khu tra be shakri jang me mai e jing phre ka long ka jong breu re ki jing panai baro trai ka long ka jang me trai be e bangi ku khu jang me bangen mi nang na ka ying ka pakantang jang me rangkat pa ki jing ka khu ki ka sai tam jang me oi tra be sibun ki jing ka khu melata islay ka jing emo jongi iwei oi la dagi batuk lagi dagi baru akiba ruspa regel melakar khu yaki trabe en hagan ka por pan ki wan ban ai sha kam jome walagi long ki parin long ki patinget kanong noro trabe to da kar khu me pen kan tang yaki ki long ki ben mata man pendon kam sha ka balang jome trabe en adwai me to nang kar khu yangi iwei banginala ru banang ai kampun cakam jeme kam tam e banginang ban ai ikida not mesim jengi shame ublei be im ublei sha to kur kui ka por gordor dang yi de wai sugar beren hakateng jisu ipan amen ngin yap teng ke jing chakri hin ka por pat habang sio sngau ku bo ni kiting ke jong blai ngin ruwa ka ba lai spa lai pho sao lai spa lai pho sao saprang adai ban lek ke jing lek kam la kut haban da poi beneng be shari ka bam ju kut ngashania junam du lasaneng dumul a ngabat ke ktien jong u ke kulas khem la yo lakan riang ka perthai ke ktien blai ngan ngai ke senrang ki ru blai ladum la yong kamit kan mi ke sngi utrai blai ban pendep khoj ke ktien ai bro light li record ke jeng wai ka ba live spa live ho sao
day ban le ka ching le kam la ku ha ban da boy neng be shari ka bom ju ku sha shi liang wa ka yin jong a hari ba pa ba shong ipa na sha nya jiu nom du la sha ning dum ul o na bat ka tim jong u ka ku las kem la yo ngan cơ shan ha la le le ru la shon pen skem kam la bandu la ken riang ka pu the các trên úp lệ ngàn nghề cả sen răng kia rêu lệ là đôm la yong kami kasih utrai úp lệ ban pendek kot kaki I am. Ki teman basan barok ki balong ki prasyakri kamu kenrat ki rekod ke komiti balang ki badon ke jeng ki kli na ke banta ke kam jong ke balang da ke jeng syakri oblai halaka balang ki long kpa ki long kmi ki be ki jonga ki khun samla contation rang ki hep ki barit ki parmangai bat ki lok ki joru ki bala ban yo i ban yo sngau ya kane ka khubor lam ka tin jong bleng ka por ngai khublei phi ka tengu try bar unong prim ngi Jesus Christ ngapan pau ye so borom ya ka balang lang ba ka program committee baglai banta pat yanga kane ka sin ha ka bayalam ya ka jiya seng baru ban sim ya ka banta mania sam ya ka khubor ka tin ka jong blei Keblai shibun, kejing ai benta kejong pianga, kalong kejing kerkumen sim yang ngapan pau je sengau buram ya iset astan satri. Lo pediang sengau bahaya nga kena kepor, badro ndak bantai dong dua je aingu. Lo dua kerpang ndak bantai jonga skri barit, ublen kerku ye piru kemju. Kaburam mat kajengu kalong yo blai. Utrai kenrat nama kadai kejing ik. Kejing isnai ba kejing mahap kejong u. Kalau perlong yang akum ne kumakalong mentah. Nga pediang yang kena kebenta. Da kejing penkongu ila di hau belai utrai nong bu nong tau. Baru da kejing ngej ba kadai kejing penyai ke bastad ba kemayan belai. Kejong uhi. Ya kejing im kejong a. Kakubor kamdon kakubor pelah habangan pensengau na kapor. Habangan layo ya ke program program setri la pentip lepai nga swaban print ya ke program yang ke balang. Keblai sibun temenusan na maka jingkin kli jong pi ke jingkit kiai pi kam. Habangan puson hakmad blai ke jing duai. Kamdon da ke wai pat kakubor. Kijing mot jeng perkat kia laminga tang sakane kawai kebentak ban pensengau hon kapor. Ngapan damrit dak jingai kamad blai. Kadai ka kubor ka bau blai don man keren nengkong yanga. Bat yang hilang barok hakana kapor. Kapang preng jong kadang kubor lain ka tim. Kadai ka jingkot ban petno. Ngaso ban bu jika sop tim
Kajing khot ban phet no nang no. Kasop thiembi kajing khot ban phet no shano. Kidak jing keli berateli. Habang siyo sngo yo ka khobor kring jong blai. Sa sin pat ngen pa sho blai kajing duai. Ko pa jongi ubahabeneng. Day mga biang ko kenrat. Hang dengan por ngam syam lawan ablay. Banya thui meki popat pan map nak bantah jongki. Rengawan bandam krop patrai ki selajat ki jama try. Ban ker parit akamat jama ablay man sababan pen kentang. Ban ker khu ko trai ki kubor kak tin jong me. Ya kamala pan kre hapdeng ke jing plot ko mubreo. Madro ke jing ngej bagadai ke jing persat mensim. Kadai ke jing yalam jame ko kenrat. Ngan pen kre kena ke kubor. Baru ban pen sengau ke hapdeng jing ilang kena ke por. Isnai namar kata trai bapa. Ban pen kup yalu jong syukri dak kabor. Pen sleru ko kenrat do mensim bakuj. Baka kubor barok winok de sentur jengau breu batalot. Kalong ka sor sawa ka memekran na kajing isnai jama. Kamalong ka kubor ka benengkong man kesutia ngau bekren bepen kre ya ka. Bat yang hilang barok ke bio sngau bat yo sngap ya ka. Sngau ko kanat bangu ma pop. Nabi kiningi pan ngidem teng Jisu. Amen. Kajing khot ban phet no. Kasop tim a ka ong. Kajing khot phet no nang no. Kajuba pangne kalong kajing khot ban phet no na Babylon. Kasop tim bi kajing khot ban phet no shano. Kajuba kajong ka kalong kajing khot ban phet no shao Jisu. Lane ban phet no shakajaka kajing don blai. Nginam la aman ya keren ya barok kini tim bat kisop tim. Namakan sim ya kapor. Andro ingin ya keren tangga sop tim a. Kajing khot ban phet no na Babylon. Kanong rim nak tinggal jong blay ngila pulih kumtum kementa. Ngin sepen sengau ter. Nak tu ba pulih sedang bat kiwai pat ki benta. Ki badon ye kot ba. Gakti enjong blay na kitab Jeremiah. San Paulo nong pra kadakot. San Paulo nong henriu hinyo bat saf san dakot la pulih meni. Ka kitab Isaiah saf pra nong arpau dakot. Ba kitab jing penpau khat pra nong dakot ke basau. Kong kumne to phet no na pedeng ke Babylon. Ka kitab Jeremiah san Paulo henriu hinyo saf san kong to phet no na pedeng ke Babylon. Khilei no na pedeng jongka. Isaiah sapra arpau to khilei no na Babylon. Jing penpau khat prasau to ya mi no naka upai lang jonga. Kini ki benta baro nek tinggal jong blay. Kadon kasur jing parta. Ka jing khot ke ba ong ngai pi to mi no pen no lei no na Babylon. Kadai kasur sawa na ka banta ki khon Israel. Kasawa haduk manta. Ko ki perbai biit. Kini ki banta yong ko pen no mi no lei no na Babylon. Kai ken ka Babylon. Don ayu ken baleng na pet no na Babylon. Kini kentin Babylon la tho ya ka tin jong blai palat aspa prapo sien. Nene tam. Mat kalong kaway nakikerteng jong kenong ba balatho bon sin hagak tin jong blay kalong baar kabanangkong de kekenting kenong ba Jerusalem la tho kalong kabanangkong ya kabala mention na tho akti ka jong blay kenong ba kabaar kadai ka Babylon kabala plat aspa pravo sin la mention ya kala tho hakibanta ka testament ke barim. Laju tip ya kakum ke Babel. Kitab Genesis 10 nong 10 kot. Kitab Genesis katway kandai laju tip ya kene kekerteng Babylon kum ke Babel. Kajing mut Babel.
kalong ban pen kulmar ban pen bakla kajing mut Babylon kalong ka khardop ki belai thau ka meaning jongka Babylon kalong ka khardop ki belai thau ka Babylon ka Babel kalong ka jo ka Babel hala jutip ya ka por ka barim habangin puson ya kene ka banta ne ka sop thiem ka ong ka jing khot ban phet no na Babylon ngas ngau ngidai banyakran hapadang ki light li ki banta langkot lane ki mat sapang ka Babylon ka banengkong ka Babylon ka jing sarong ka jing sniu ka jing mane blai thau ka jing le persya yo blai ka baar ka Babylon ka balong ka jaka jing song jing ring mrau jing sate mrau ka balai ba ka Babylon ka bangini ban phet no sendon naga kamat panangkong ka Babylon ka jaka ka jing sarong ka jing sniu ka jing mane blai thau ka jing le persya yo blai ginong batai kementeriak tin nong wei ki ong Babel symbolize human arrogance and rebellion. Babylon symbolize evil sins and idol worshipping. Ka Babel kalong katak trong kecing ka Babel kalong katak trong kecing sarong baka jele persayo blai ka Babylon kalong katak trong kecing sniu kecing mane blai tha bat ka pop ka ba ijri kalong kumta kene kaman sim yele persayo blai ka sedang nadu Babel kawan raat li ke basniu ke bobriu persang ban le haduk mentah kaban nengkong ubriu kwa ban yo lut ke perthai barok kawai ban ubriu kwa ban long utrai ya ublei kabar ke jing thau jong blei ki kwa ban penhiar kerdan penhiar khetno ya unong thau jong ki bolong blei utrai nong bu nong thau ki briu ke bo blei la thau ke kwa ban pen kala khongpong ya ke bolot mu ha ke bolot thau ki briu kajing sarong kamanga kamaladi kahangamai kelas dang nadu Babel dai hakani kenong ba ubriu kwa bantai ka Babel kenong ba Babel bat ka kut jongka lani ki tawar jongka ka bakot sadu sabeneng segap kajing kwa jong briu kwa bantai ya ka Babel bat kita ke kut jongka bat kata ka kut don balong ki hot ki tawar ki ban poi sadu sabeneng kani kalau kajing kius kong kajing sarong kajing hangamai kajong briu ya boleh la tau Genesis katway kandai la nong kanang kong haduk kandai kia thu ingi kajing start kajing riuspa kanang kiu naki mau shiki mau it naka sorki cakap siang ban naka bat kata ka plan bantai kanong Babel bat ka kocong ka kalong bakan poi sabeneng ngan puli nak ting kajong blai Genesis katway way arlai sao kong kumni bat ka perthai baro kalong ka way ka khtin bat ka way ka cingkren kala jiaru habakinang yalej kenria no namingi kala shem ya kado madan he hakari sinar bat hangta kele shongdu bat ke ong perlokhi yang ini thau ki mau it bat ngin ya thang bahaya ki teki mau kladon hajaka ki mau it kladon hajaka jong ki mau bat kap siang kladon hajaka jong ki sorki kelong ru yang ini atai kanong ba kawai yeladi bat ya ka kot ru kawai ka ba clear jongka kan kot hadu habaneng batong ini thau na miladi bon yo bayo an pensakma kelengya sla ka partai kane kalong ka jing stang jong ka jing sarong ka jing song meng ka jing sau hangamai jong ubriu u kwa ban yele persya yo blai bantai ya to tawar ban kot hadu habaneng kalong percaya ka mon bat ka plan ka jong blai briu bo blai la thau kwa ban pen i la ka bor pen i lo bor lo nong thau nama ka jing sarong ka jong briu kane ka jing le ka pen si o blai ka pen bitar yo blai hanrei blai ulong badap da ka jing snai ka jing it syam la pendu no yo no briu ba u la tau da kati blejong
Baru boleh like lagi. Nah kan ni, kau beriu ulapan baklah. Kau nengkong, haba bel boleh ulapan kelano ia kektiin beriu. Mensuaki kerentang kau Lain kata UCC mo, one language. Haba bel lapan baklan ay kaktino breu, kabalapan kolmar, iki para benreu, yakman pendep yakating temu, kaplan jongki persayo blay. O blay ulio i kaplan, ulio i kadonu o jongki. Ong nengkong ngan pen bakla, yakaktin ki breu. Bakin namis ngautu, syuk banyak reni way. Kabar ublay lapan pulam yakating temu joki bantai kababel bat kakot kabaka clear jong uneu tawar on poi hadu habeneng dam na day boblay pen pulam yakani kaplan le sing jo i to tawar babel upo shadu sata sirong han regi nong batai ki ong bola kilate hadu macis pa mitar e sajrong stai barabakum ta boleh lahir ublay lahir ban pen pulam no yakani kaplan kabalai ublay lapan sakma yakini ki breu keleng ke pertai kitab Genesis nong khatwe nyau prakandai jangan puli yang ini lahir ban ngene pen kelai kektin jong ki hangta bagin om yes ngau thu syu kektin parloki ong utrai kumta utrai lapan sakma ki keleng nak hakmat jong ne pertai barok kilaya pep no ya ka bantai ya kanong ba namar kata lakhot ya ka Babel namar ka delapan bakla hang ni gemining jong ka Babel ka deban penkulmar ban pen bakla ublay habol yo i ya ka plan jong ki ulahir o yangin hiar no bat ki lepep bantai ya ka Babelan kata kalong kajing sedang jong ing sarong kajing sedang jong kajing sniu kajing sedang jong kajing lek persya yo blai ki perbai bit kapop kaya kum ter habalau kalade balong ka Babylon ro hadian latip ka kum ka Babylon ro ka kabade ka jaka jong kajing sniu kajaka jong ka pop pat kijing le kijing mane belai thau kaktiin jong belai na kitab jing pen pau khasam nong pradakot kaya thu ingi badai kajaka kadai kajaka jong ka jingki bita kadai kijing klim si jong ka kadai kajaka ha ka ba kajaka chong suoj kajaka ri ke men sim bam khoj kajaka rim kis kajaka ri ki sim bam khoj ka ba isaj met kajaka jong ka jing klim si kajaka jong ka pop kata kalong ka Babylon ko ki permai bit jing pen pau khat prat lai ong kum ni na bada kata ka aik suoj jong pha la syukur no kinja benreu baro ka jing aik suoj jong ka nong ba Babylon galapan baka galapan kulmar galapan la syukur ya ki kinja benreu baro ngim yo i ai babha sapang ka Babylon Wadus im Nebukadnezar uyaj hakane usim jong ka Babylon uyaj ha unok sancar Babylon uyaj hakane ka juga sor ka jing sarong ka hamanga ka maladi ka hangamai ka jong im Nebukadnezar kitab Daniel la saulonong lai podcast ongkum no usim le thu balong hato kane kam long mo ka Babylon ka bakrau ya ka banglatai mga banlong ka jaka song sim da ka jing krau ka bo jonga bat ka mata ka nam bat ka burom jonga ka jing sarong ka jing krau ka jing snow krau ka jing le persya jong sim da Nebukadnezar balong sim jong ka Babylon ki barngai bi ki i hateng kane ka pateng ka bang im menta ka kup ya ka dur jonggas jing sarong jongga Babylon kajing sarong kajing le persya kajing sneo kapop kajing mane blai thau harukom ki roisted hadu ki pol ki manta i kembaki ki breu ki basong kana ka parthai ru manta ki lamwir kajing start kenang roy hadu kata kelapan bakal lut kiai baro
Kajing start jong ASEAN sek teknologi. Kajing start kiwa ipat kirukom ke pair mentang yos ngau kita artificial intelligence. Mengiki beriu ngilong ki artificial ngidong kajing start ke belong artificial. Kini barok kilong kum kadur jong ke Babel. Habaki beriu ke lari uspa, habaki beriu ke lastan, kiale persaya belai bantai no yo tawat seduk sabaneng. Om tanggata ki kwa balong utrai halor ublay ubu nong utrai nong bu nong thau. Dei namat kada mentangi yo i. Kijengkela ki bakrau ke pertai. Ki briu ki kwa bantai ya ki yeng ke babon spa malah. Ki skyscraper ki ong. Ki bajrong ni spa malah i ke man posisya sabaneng. O briu kijeng sarong hakajeng roy yang kejang jeng start. Ulah kuaru, ulah tahu kita ulah nong apa yang keduriau. Kabau belai 4 jam lah taman munang pelong ke pertai ngiyos ngau ikiti palm tree Iceland. Kibadan ha Dubai, palm Jumeirah ha Dubai. Ha pedeng keduriau lah tahu lah pelong beri udah kedau nong. Om takata. Hang ni kita yo bedep ngapulin kot kubor. Maka pertai kiri Amerika. Kikwa ban lej ban song snong sundon ho banai. Kata kalong kajing kwa kajong breu hawa belai la ayo kajing start. Ayo ka spa kanang roy kajing start kajing nang jiktep kanang roy mentangi kwa ban explore. Ya ke persya yo belai. Yang ayo pikum ki bangej. Ngin ha pusiar. Ya kawai kajing sarong. Kata kalong kajing sarong riu belai. Kawai pat kajing sarong kawan haka dor jong kajing sarong riu belai. Ka pelong yang ay pi ki bangai hau kres ban ngau hok ban nyopop ekiwai. Ngio i kum kitaru haka ni kapor ka juk ka bamanta. Nama kaktin jong belai ta ong barok lalong ki bapop. Ngila dole na ai ka parom jong belai. Kat bakiwai ki kwa ki doning ning sarong riu belai. Ki kain pop lot ya barok. Ubriu persangman pen bakla ya kai ke bablai turanang bu nong tau la pelong. Ukwa ban yo lot ya ke pertai barok kawai. Ukwa ban kam trai ya ke pertai barok kawai. Ukwa ban long utrai halor utrai ublai nong bu nong tau. Dei namar kadau. Ublai ulama ham ikonisel. Hakitab dur turnami kelanong bapra. Dekat kadway do arpo. Kajing maham banam klet yo belai. Namal mau belai yo i beki briu ke bola tau la kelalong ke barius pa, ke la kelong ke bastat, ke la roy perempare haki kon ki kti ki kon ki kseu, bak la roy perempare kajing don kambaro. Kanau la bu ini ke warning. Hanre ke dekat ke bakat pra, lanong ke bapra yo kitab dur turnami ongkum ni. Andai temen kan mau yo trabo blay jong me. Nama long mu ken ai bor me ban yo spa, bon yo pan scam la ka jutang ka bola smai hakik pa jong me kumbah kan ke sngi. Blay ong ki kon Israel. Kan mau de blay ba pan yo spa me. Kalong ru kejing maham yang ai pi. Nama ta daw de ka por. Kejing khot yang ai pi kalong pet no. Pet no na ka Babylon kejing sarong. Petno nak Babylon kajing siale persya yo belai. Petno nak Babylon kajing sengau klain ha khamat jong belai. Syusuk tin jong belai kitab Jeremia san puai nyau ka ongkum ni. Ka Babylon ka long ka khurk siar. Ha ka kti utrai. Ka blapun buai ya ka kendau barok. Kijaj benriu kala di naka wan jong ka. Namar kata kijaj benriu ki lamwer. Kiba ma di ke khuri jo ke Babylon. Kila lamwer. Kalong ke balong manta i ke maka capapian serom seneng hakim lang salang i ke maka pertai ke ki lamwer. Kami nang ta kalong usoi tan usim ke busu. Ban penjat yo no bro. Ban pengam yo bro hakajing sarong thala. Ban pengam yo bro hakajing sneo hakapop pat kajing mane belai tau jong ka Babylon.
Barai bihit ka jing khot ingai pika long. To pet no. Naka Babylon jang kapor ka juk ka bamanta. Kum ke bangai nyim don jaka ka jing sarong. Kum ke nong buat yang tra Jesu nyim don jaka ka jing sneo. Om don jaka ngi ban le ka pop. Nama kata kalong persya ka man ka jong blai. To pet no na pedang ka Babylon. Ban man briu ton pen im mil ka jing im. Wat ai on ot no ya pi. Ha ka jing bam hok jongka. Ni pulem ni kitab Jeremia. Riu nyau sapusan sapun dudukot. Kile no na pedang jongka. Ko piki briu jonga. Baru wai baru tu pen imila dia na kajing pitar lep ke jong utrai. Baru wan ai bakan seol white ke donu jong pi. Lam ne wat septing ya kajing benar ke bapin yo asnau hakari. Na ba kajing benar kan wan hakawai kasem hadin kata kajing benar bapin yo asnau hakawai pat kasnem. Kajing le jubor hakari. Nong sensar le jubor nong sensar. Andreu bleu ong wat septing. Wat ngau tight ngau white. Kajing khot kalong hi ai pi. Ban pet nak Babylon. Pet kajing don nublai. Pet Jesu. Kamat ke bahar. Ka Babylon ke jakash jong kajing ring merau. Kajika jong kajing syate merau. Kyak tien jong blai ars im arposa pradukan nyau. Kaya tu yang ai pi kumno bos im Nebukadnezar ke Babylon ular ring ram yaki kon Israel yos im Jehoiakin bad yakaying kasem yang na Jerusalem sha Babylon ka Babylon ke jaka jong jing rau takti ke dekat ke khasan negene kitab argis im ar saul nong dekat khasan ko ongkum ni baru ring rau no ya Jehoiakin sa Babylon. Bad ya ka kemi usim, bad ki tengah usim, bad ki yunok jong u kirang ba kari ularing rau na Jerusalem sa Babylon. Laring rau ru yo pacur. Kitab Jeremia lanong kamar pau kedekot penriu. Kaya tu ingai pi laring rau ru yo ne pacur bad ka ying sa Babylon. Wai ne pacur udai ubriu dan keti hakaba syo yo nong tu pa Jeremia. Yau ne ubriu ne usim ru laring rau sha Babylon. Ngi pule ya kasiti Jeremia. Ha kitab Jeremia ad khandai lanong dekat nengong do lai puar. Kene kasiti jong Jeremia ru kaya tu ingai pi kumno be kon Israel laring rau ki sha Babylon. Kedekot ke nengong wat bas hadu basa kum ni. Te kini kelong kita kitin jong kesiti ka bo Jeremia na tulpa la pa na Jerusalem sha ke badangsa hak kita men basan jong ke basong rau ba chopai ba baro ya ke bo Nebukadnezar la ring rau sa Babylon. Kelakot basa ungkum ni uang utra ki pai ublai ki Israel hak ke basong rau baro ya ke bangala penring rau na Jerusalem sa Babylon. Ki barwai bihit ka Babylon kelong ke jaka jong ke jing ring merau. Ka Babylon ke jaka jong ke jing syate merau. Ka Babylon ke tenganong ba ka bakrau. Kalau pendi ya ki kenja benriu baro na ka waing ke jing ki bitar ke jing klem si jong ka ong ke tin jong blai kitab jing penpau khat sau lanong pradakot. Ka Babylon kelong ke jaka aksut. Ka jaka jong ke kimen bam khoj ngil pule meneh. Kau kipar bayi, ngiyo iya kedur, jong ka Babylon, kalong kedur, jong syate emrau, kaperthai kabang imanta, long ngai kalau kedur jong ka kopi kedur jong ka Babylon, kijing tau ki bakodor jong blai manga mapi ngila kelalong kimra usoitan bat kapop. Habaki briu kelong kimbrau usoitan mabat kapop walang pendem hakamon usoitan nyelap syakriban mani usoitan ubayang lam yangi sakajing sarong thala kabale ya kapom ke babonjai ke mane blai thau ke le persayo blai hagur kom ke baper ngi syate mrau kum ki kon Israel ha Babylon
Ngisya tem rau hau soitan bat kapop ko musing bakerhu ang kaktin jong blay udah yo ban ngoy telino ingai pi hoy kalong kabadai sisa kini kajing sarong kajing mlin ke basniu kajing mlin basniu kajing di jing bam pun buat bat kiwai kajing kerni bebonjat kajing kwa kajing bonjat ki kwa ki ke bagdingin rawing ki kor ki internet bat kumta ki wei kajing kwa bor kajing kwa spa bam hok kai bai lam chik bam sap hak bari ne ka bapau kum kim raw soitan uyalam ngi ban long ban uyalam ngi ban long kinong shon ki babishni wei ki jale ki bai le makanti ki bai le bor ki bai le ju bor sau dong man kaski ngi i hakikot kubor ki wei pat kilat patai kubor kajing lebor, kajing tombor, kitma babunjat, kajing yashun, kajing bishni, kajing isi, kani kalau runo hakaman sim dengan ikum kebangai dru, kani kalau kaboy soitan, haboloring merau, yang kibriu kicong belai, loring merau ya ke ema pok pereden, lang bau seng, ban penken kadong ban bam no, yo so, jong kajing tip ya ke babat ke basniu. Kata kalong kador, kata kalong ka pelan jong soitan, hado kipor bat kisi ki pemanta. Hato ngilong na em kimraw, jong soitan bat kapop. Ngakeli ala de, hato ngalong na em umraw jong soitan bat kapop. Kajing keli kalong ru yang ihan kapor. Ang kaktiin jong blay gospel Yohanes pralanong life sa dekot kong kumni. Uji su liat haki. Shisha ang ong api. Baubriu barob yai le ya kapop. Long mrau jong kapop. Kikon Israel kilong mrau ha Babylon. Mga mapingilong kimrau. Halaying lasem. Namabalay na mausoitan urung. Hadu kirampayang kistaan jong. Hadu kayeng kinong yalam jong. Hadu kayeng kiway pat. Ngilong kimrao soitan. Ukaman yang ni. Ngilay persya gay kibalong persya ikaman ke jong blay. Kajing khot yang ay pikalong ko kiparong petno. Petno te. Petno nang kajing somrao soitan berkapop. Penno nak jeng le persya yo blay, penno nak jeng long brau, hak jeng mane blay tau, hak aspa ka nam ka burom, penno nak jeng sarong riu blay, pelai noi le di nak jeng brau, usoitan bat kapop. Kani kalong ka jeng khot, ka jeng blay yang ai pi. Penno kak tin jeng blay ka. Kitab Jeremia san puai sab kendai kong kumni. Wat chong sa Babylon namar pen sayap. Ko ki perwi wat chong sa kum kimrau. Kimrau soitan bat kapop namar ka tin jam le kong pen sayap. Jeremia san puai sab kendai. Ngin yap kum no. Yang ay pila dangi chong sa kajing sarong. Hakajing syak te mrau sotan bat kapop. Ngiyap no kajing long mensim. Ngiyap no kajing tip lem. Ngiyap terkong kajing long kristan. Ngisyaring mrau hak ek basneo. Ngilan yar kum kabalang balay ki khonjang kabalang kira sakma. Kila landet yo blay kim wan kiu chikayeng kajong blay kim snow bang shuban chakri yo blay. Kane kalong kador. Jong kajing yap berkong kajing long mensim. Kalong kajing ma. Namor Jeremia ong to wat chong sa Babylon. Namang ngin sayap. Ngin sayap kajing long mensim. Ngia duai man masdang banai. Kajing duai di Bible. Mau mensim bakujo belai open im. Ya kan kajing yap terkong kajing long mensim jong. Mau beli sinpat untrei pala lang makading kari Bible hakabalang hakibangay hakidempeng kistan halo hapo ala kabalang hakim lang salang namar balay na makadon kacing yap terkong jelang mensim. Kadno tam lagi chong sa
Hapok ka Babylon kajing lom rau hau soitan bat kapop kajing khot ka long phet no na kajing bitar blei ladang em phet no manta kan wan kajing bitar ka jong blei yang ai phi naba utrai un lute ya ka Babylon Jeremiah san phoi san phosa hodu san phon riu kajing sawa kalan dia kajing lanyar na Babylon ong katin jong blai baka jong kajing penjot bakrau na kari khaldi na mau try lute ka Babylon u penjot no ya ka kata kalong kajing ma yang ai piru lanengi shongsa hapo kajing lom rau usotan bat kapap kajing khot yang ai pi kalong mi no pet no ban manu briu to pen im la kajing im wan ai ban on no ai pi ha kajing bam hok ka jongka ko khilai no da pleng jongka ko pi ki briu jonga ba woi baro to pen im miladi namar ka Babylon kan sekelon kram unor wa shemen sim ong kum ni chispa kandai aspa arfuar aspa arfra hakene ko jirwa jongi chispa kandai aspa arfuar aspa arfra balai Babel kan kelon kram giblai thalakin sangam ka Babylon ke khenyu te kan kelon ru badon mame Babylon kan kelon kram mat ki prophet giblai thalakin sangam kam shalandat kajing maham kajing ma yang ai pi kalong lagi chongsa hak Babylon jong jing long brau kadang don kalat boleh sya ikon Israel begin ring merawi ki se Babylon lembos im Nebukadnezar hadin nyo fosnem boleh wan ban pelaj ki before it's too late ka kitab Jeremiah lanong ka bar khanai langi pulena du ka khot ka shifau hadu ka khat lai kene ka long ka jing thmu ba ka jing mot ka jong balai sangan pulena kham chimi ka poru nabakum ne wang utrai an Jeremiah at khandai la shifau du akhat lai nabakum ne wang utrai an la pendap hanyau pauslam ya ka Babylon ngan wan iya pi ban ngan pendap ya ka tien ba bha chapang jong pi dak ba pen phai pat ya pi na gane ka jaka ki perbai bi kata kalau kejing ke jong blai kejing isnai ke jong blai kejing map ke jong blai ka bang ong amane par basdang ula cha ya ki khon man ra ikon Israel ban ring ra ki cha Babylon han rai ka don jong blai ka don bat ki namar kata wang utra andal pendap nyau paus nam ya ka Babylon ngan wan no blai ngan wan iya pi ngan pendap ya ka tin ba bhas phang jong pi dak bang pen phai pat ya pi chakan de jaka nabang atip ya ki jing mot jong ki basa nga perkhat phang jong pi ong utrai ka jing mot ki jing sukken te om ki jong ka jing snu ban ai ki jing kerman ya pi hakapor bakut jong pi to pin kot kerpat yang bat pin yo lej ban duai hanga ngaru ngan cha skor ya pi bat pin wad yang pin shem yang aba pin wad yang de ka donod baro kene kalong ka chance kene kalong kalat bat ka kabu ka bau bulai wa ki kon Israel ki bau la sha man ring brau habi belon henyau po tlikisnam ha padang ki nyau po tlikisnam ka donod jong bulai udon bat ki kon Israel udon ya ka plan ba ka jing tmu kumno man pelaj ya ki nagari ki jing long brau na ka Babylon ki jing long brau na bang atip ki jing mot ki ba pakhat chapang jong phi ong trai ka jing mot ki jing suk kain te om ki jong ki jing snu bana ki jing kerman phi ka por ka bakut jong phi ka don ka chance langi long kim rau ha Babel ublai dang ai ni ka lat ban pai shu dang ai ni ka lat ban yasuk badu mau blai bla thau yang ai phi kentaj yang ai phi la nonoru ulaman pencitom yang ini, ulaman bu kecing saja yang ini. Andre hak bakut kesngi jo. Ublai ong ngan tau kalat kecing isnai ban pelaj.
Kiprabi namar kata kaperthai kibang im ik makadon ka durur sisa jang Babylon. Kumong ngamne kijing sarong pun jat kijing sniu pun jat. Kijing le bor kijing kwa bro kijing thombor bat kiwai. Kijing khot yang ai phi kan long. Nhân phai no shublai. Man pelaj ile nak kijing long rao. Ublay wang ni aba pin wat yang pin syam yang naba pin wat yang ka donot baro. Gas ngau ba kubor ka tin ka kapor ka kren yang kat menganang pun kre. Wat yo blay wat ka donot baro pengan syam yo blay. Ka jing khot ka long ru yang ni. To pin khot ka pat yang pin yo lej ban dua yang ban ngaru ngan cha skor ifi. Teng ye maso thu mengilong kim rao. Uswatan bat kapop. Kijing bot jing berkat jongi kiki palo. Hakajing sat pensat kentingun soitan. Kijing ye kijing im nengi kalong persaya kamon kejong belai. Andai koma pedeng kata kijing long jing man kijing ye syam kijing amat. Kepertai kepon bua jing ki bor jongka kijing di jing bam kaspa kapau kanam kaburom kijing somha pertai. Namangi long kim rau soitan bat kapop. Andai ko mapedeng kita kijing long. Ublay ay ni kalat. Man pet no. Ning pet no. So Jisu. Kamat ke balay. Balay don kamban pet no. Lane balay don kamban mino. Na Babylon. Kajing khot yang ai pikalong pet no, mi no, late no na ka Babylon, pet no na kajing sarong, na kajing sniu, na kajing long rao, ho soitan bat kapop, na kajing le persya yo blay try nang bu nang tau, pet no na kamane blay tau, ya kajing start ka nam ka buram ka spa, pertai kajing song bag pun chat jongka. Pet no, pelait no iladi, na kajing syak te emrao, hak jing lin kemelin ke besniu. Penno nak jing bam je pelai no ni cita emrau haki ki besniu jan ke perthai. Wat chongsa Babylon ya keren meni. Wat chongsa nama balai namar bangit sayam no. Pet no nak jing sarong ke jing sniu bepun jat. Ke jing le persya ya kamon ke jong balai. Pet no jing sate emrau ngau soitan bat kapop mat ka jing mane belai tau. Sap ka ikak tino belai ka don ban ong. Balai ngidon kamban pet no namar. Ublay wong bapin om ya syang lembak kita kipop jongka. Mat bapin om ya pediang na kita jing yap tem jongka. Kita jing penpau kat prasau. Kiar nak bamane belai tau ya kaspa kanam ka burom kajing sama pertai bakajing stiu pepunjat. Balai ha pet no nak Babylon ka tien jong belai nang kong karin si paulo nong khas sa khat sau dekat ong kumne. Nang kong karin si pau khat sau na bakum ta ko hebai jonga. To pet yap no nak tak bamane belai tau. Hoi ka tien jong belai ro nak si po sino rom khat lai khat we do khat sau dekat ong kumne. Ka khot yang ai pi ban pet no ni kita jing le jong ka jing dum ki balong ki mangisha te emrau tong ni yai dale don akor ni don kaman pet no na ka Babylon na mar don kaman pelaj ngi na kita jing sha te emrau hak jing le jong ka jing dum tong ni yai dale don akor kum ke bangit kum haba persya kasngi om hakajing di kiat kanwen bar kajing buat om hakajing yakai kan thai bar ka unity jaklia om hakaba yamai bar kaba pihon ngkong korin sipau khat sao ba sakawai pat balai don kamban pet no na ka Babylon wat ai ban ot no ya pi hakajing mamhok jongka na ba kadai ka por kajing penhiar pot ublai un siwala ka khpot to pen imiladi na kajing mitar le kujong try Jeremiah san phawai ki pule menen riu nyau sapsan khot sakawai pat balai don kamban pet no ki bon kitau kadau sakawai pat ka bal salai pet no na maru blai un pen kelon ya ka Babylon kum ka bawla kum ha bawla le Yaga Sodom bat Gomora.
Phet no namar ublay un sapen kelon ya ka Babylon kum khabau lale ya ka Sodom bat ka Gomora. Kaktin jong blay kitab Isaiah khalai rong khat khandai de khot ong kum ni. Ti ka Babylon ka burom jong ki hima. Ka jing tanat jong ka jing sarong ki khaldi. Kalong kum habau blay ulapen kelon ya ka Sodom bat ya ka Gomora. Ngitip ciayu habau blay ulah thang do ya ka Sodom dan Gomora. Dah kading bad kundok kelap pulam lut kenong ba Sodom Gomora. Ho ngidon kamban phet no na ka Babylon ka bangim. Ka jing sha ka jing sarong ka jing snew ka pok jing mane blai thau bat ka ni ka jing cha tem rau. Nama kaya kan sapoi. Yo bau blai. Un pun kelon yang IP. Kumbau lale ya ka Sodom dan Gomora. Di ka Babylon ong Isaiah. Kaburom jong ki hima. Kajing tenat jong kajing sarong ki khaldi. Kalong kum habau blay ulapun kelon. Ya ka Sodom bat ka Gomora. La umlut. Kebasong trihim ban perkat. Kebasong ma kadan kamban yet iladi yo lese kata kapol kajing long rau jonga. Kan kutno. Hakajing ki bitar. Kajong blay. Kejawab kebasaw balihap phet no na ka Babylon. To wacha an syukur no ipi. Korin nangkong kerin reu ni pulih kendai dukat wei. Te wacha an syukur no ipi nangkong kerin reu kendai dukat wei. Kita ke bayakai kan thai lamne ke bayamane blai thau lamne ke baklim lamne ke balong rang kan thai lamne ke balale si prasan rang lamne ke batu lamne ke bamsap lamne ke ikwa lalot lamne ke babuai lamne ke bakren beng lamne ke bakwan tam kim yo ken yak hima ke chong blai lengi chong sa kum kim raw ha Babylon ngim yo yak hima ke chong blai kam don jing mut ki parngai biit mengin long ki Kristan langem don ka thong ban ya be ban po ban yo ki ma ka chong blai kam don jing mut yang ngai phi kum ki bangai hau Kris langem don ka thong ka jing persang ka la ka yai ban yo ban poi beneng te namar ta dau ni don kam ban ko jing mut bangin phet no na Babylon Haswa bagapor kan dirno. Kibarbai ke jinglong Kristan. Kejong ikam don jingmut ladang im ya be ban poi beneng. Ladang im ya be ban poi ke kanan beneng. Namar kata to pen kok ngu ila di hau blai. Kawai pat ke benta ke tin jom blai ke ong. Namar kata to pen kok ngu ila di hau blai. Hanrei tu ile persya yo soitan. To pen kok ngu iladi. Hani kapor ke kubur kot ngai pi. Pen kok ngu iladi. To hanrei tu ya le persya soitan. Ti un pet yap no na pi. Sengap. Jacob salonong nyau dekat. Namar kata to pen kok ngu iladi hau belai hanrei tu ya le persya yo soitan. Ti un pet yap no na pi. Tawan hajan yau belai. Tianwan hajan yapi. Kekeren yang aru. Namar taka jingkot ban pet no na Babylon. Balai ngidon kam ban pet no na Babylon cilong rau. Namar. Bau belai ukot yang aipi. Udang ai ngai pi kalat. Ban pen kok ngu. Udang ai yang ngai pi kabor. Lamba kaktin jang uban. Yale persya soitan. Udang khot i yang ai pi tawan hajan yong a. Tawan hajan yau blai. Uru unwan hajan yang i. Kiprawi i. Kalong kapor kemin kelia ladi. Kelia di langalong emrau jong ka Babylon. Hak jing buaj. Hak jing lin ki basniu. Hak jing kuar ha kaspa bam ho kaspa thok kaspa syukur. Kajing bam sap bampong bat kiwai. Kum ki banget kita barok kim don jaga hakimah jong blai ti namar ta blai seban ker khuingi ngen mi nang ne bat ban puson
ya kaktin ke jong belai kaba belai udan ban kren halang ban kapor lang bay hapneng jongi to belai ni snei ban ket khu ni belai nam ke borom jong amen abangin sepenwai no ijing seng ngapan pau jing sengu ya baro kino isim banta klam najar kita ngeno noru mat baro ama pikiwan jing seng ru belai ket khu in mi nang ni rengkat ba ka khobor ka tin jong blai rengkat ba ka bor blai ka bor mun sim ba khoi ngila ban le persha yo soitan bat ka pop blai un kur khu ngilang baro ini penwai yang jing seng ini ruai jing ruai ka ba lai spa hanriu lai spa hanriu abakut jing ruai na soba ban kerpa di teman san idw kasano ban ruai bat ban pelai ngidin kerku penwai lain riu jisu jonga jisu melak hot yanga na jing dum tliu jong ka pop ban ki bo jing thala ki bele ban pengop jisu bon sin ngayam jing long do janga ka pau rei me tap da snam jing khom du jok phar melau jisu umpo liu jonga hajing thanrang ka jing em jing tian kawan da shisha habahajan me nga im jisu jing shai nga melong lenti dom mga deitur kikjat janga tlot kilong ngapan skambha ngamla ur pio i permai bi jang to la tho GRS kene kikentin labu yakidi pastor bi jangi pastor ji asangkli kin ruai ne jing ruai ka balai spa anreu phon reu bro south to the court abangin penwai no yang jing seng Na jing dom tiêu jong kapo bat na ki bo jing kala ki baya le ban engo Jesu pun sena la jing long go chong gapa Henry me tap ka kasam jing kum do jokan me lam Jisu me la tom yanga haperba yarne patre jing shakri yanga kikya lembat me ngam snow Jisu pun sinna kelon abala ding ngapa Henry hajan medon bor bajo meka Jisu liu trong hajik ten rangka jingkan ka wanda shisha habaha dan Jesu jing shai
long ngasoskan pangan lau Jisupun senga layan menjupen sosi yana sakat nungan yan lemtan wat letken rata shisha Jesunga yaro kotrai Hallelujah ya bebleng Sim kisim aku weilan neng kendo jing ruai kashleng Ngi dubai. Badak ka bawai no jong gani ka jing sekri ka jong ye me au ble. Ngi dubai to isnai ban pelaj ngi nang ni ringkat bat ki jing kerku ki jome. Ki jing kerku ki bakan zaman sim lingba ka ni ka kubor. Kabala keren da usakri jong me he ka ni ka por. Kabapan kan mau bat kabakot yang i bangin pet no na ki jing jersey jong kata kababilon kabadon hagi do not ki mensim ki jong i bat bangin pet no kan ran na kata kejaka same ubalong unong penim jong i daladi hi aturai bi kamlong kabasuk kamlong kabala banlong datang daga bor ke jong me kutrai Pamen kring mentan yang i nakata kejaka syaka jaka jong kejing penim ke jome saksisin ngit waya blai tu kurhulang yang i baro ling ba ka basa skor i ketien ke jome bakala ban thau thumai ye gi do not ki men sim ke jongi kerhuru ya lau jong sakri jome ubala kren ye ketien jome apdeng jongi batonang pendap ya uda ka bor men sim ling ba ki por baro ke banang wan Aru baga jing ai eu Jesu Kristus utra jing ej ba uble ukpa. Kajing islok kajing pentingan pensai bor mensia makhut. Kin sa haga jing im jongi iwei pa iwei. Kin long lem robat barok ki sakri ki jong uble ka khendo. Nadu mentabat sido ki bakut. Mentabat halagar taru. Amen.